Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Habapan pau ya ke jingkermen pau Saihon jong ke Seng Kongres udang rehem. Presiden jong ke Meghalaya Pradesh Congress Committee uba Vincent H. Pala ulakam baka Kongres kandang la ban le bha shushu haka election syaka ying dorbar thawan ke jela kaban Salom House nem arajar arpulai wat laki khat arngut ki MLA ki laphet no naga party dangshen. Haka jing ekren bat kilat patai kubor haka shipau tarik unok pra arjar arfuai. Uba palau lakam ru baki dang don belai ki samla na rilom garu ki bala penias no syaka Seng Kongres na do ki doktor ki engineer ki nong side ain bat ki riu pait ba. Shushu la ong ru baka Seng Kongres hi kandang la ban le bha haka election ka man salong na marba ki khot ki bala mi no na ka party ki long tang shis pa ngut. Kat baki bawan ya sok thamai Kim Duna ya ka laipo hajar hadu saupo hajar ngut AA hadin ke jing penrung kerteng thamai bala penlong dangshen daga party. MDC nga try kamder ka ba ngilatip lupa bandalami ki MLA namar ki babon ki MDC ki bami ki den jingede bat ki MLA katu ngila expect hi kata hap shwa ba kinmi ngilawat lapa ki priu ngila appoint lapa ki president jongi ha ki block beper ki district beper na try kamder ka bang ido no hadu kata namar ba ki youth ki babon ki wat kini ki khana ki batre ki NGOs ki beper ki la approach ki ong bakade ka kaburu ya ki samla jong ki Karo Hills ban enroll ka kongres kumbolong banta ni I ka don ka jing rung kongres ka ba I tenat hapo Karo Hills tang kumbang ong namar ngadang don parliament ngampat yo man attend ki function ba ki le enrollment ndala kut ka parliament ngatre new year ya ka office hapo Karo Hills ngin pengkhoj ngin airong bat hagajuk ka por ngin enroll ki babon wat ki tu ki balami na kongres menchwa namar ka daw jong doktor mukul sangma mentai ki la rung biang ki babon ki la rung biang wat ki samla ru ki babon ki ba la rung namar na ka daw tengah try ka jingrung ka jingmi ka don ha Karo Hills ro kam isong shit lele ha Karo Hills pan ha kasia Giant Hills ka jingrung kongres ki babon naki bat ki barung kongres mentah ha Karo Hills ngi ki babon hi gede ki briu ki ba champang ki briu ki ba kam start bat hagajuk ke por kam de tang da gajuk ka family kam tu gajuk ka ying kasem henry ki babon da different field ki lawyers ki don doctors ki don engineers ki don ki babon ki barung mentah ki de ki on their own merit mde shu na ka family ngam du jingkermen ro ha Karo Hills ngin selek pha ka arfo lai ni na mga don delhi ngan sa khot iba ba job iba smart iba sting I way ne ki de asset jam ni ha party ting maybe namar bau hakmat jongah iba Charles Laong menchwa bau ukwa ban penile iba job na pongrong keneng maybe hakata kadau namar ba Laong iba Charles nya sisen namar ngila rem ha ka election ngila rem ha ka ngila ban rem ha ka next la dengin change candidate belim ai ba job tengah daong iba Charles tu ka porong paiser ban ai ticket you know kam shong hanga mo ka shong ki block ka shong ki district bat ka shong hadu ha Delhi tebelim ngin ya pej bha ngin ya perkhat seni bha swaban airai ya no tengah try la bande na ka weni ki bentar na try ba Charles la khodi ina do ka por ta ka daw